กันไทยกับบาเบรียวกับบัตเชบาบาลกว่าอับไรกันลาเป็นดนกาเมกากลาปุนคูนอุลกว่าบันบุรีอุดรตุงาจงกาอุริยาอุนงเฮดอุลกว่าบันบุรีดากบาองยูอุริยาบานุนเทียberkan tengah jung ka bat sheba henry yuria ude ubreu ba pendap hok kala kamram kwa ban le kata te ka kam sneu jong dobit kala pau pada bala pau ka kam sneu la jan pau ula pha yu ne uria sha khmat man le thma ula tip uria un sayap bar uria ula yap te ule ka we ka pop hadin ka we pat henry ha ka we ka por one prophet nathan to prophet nathan ukren ka farsi pada kado udah bet usung tu pada mau henry kecing bahajong udah bet pad kalong bahag tak kepor habau nathan laya tu lupa ladon ke bor ban penyap yau neu nathan henry kulam le ulasung tu ela kecing bakla baru lapan map nau blay nado ke donot nado ke mensem nado kecing mud jeng perkat kawan ke sam ke bangirwai mata ke sengi to isnai ngak try nambar ngala lepop to sai khoi ki pop junga ngatip ki pop junga ki pau tengkreng hakaman junga persai me ngalale pop ya ka e ka basne utama khaman jung me ngalale kumta me dei hok dei ba hok hakarai jung me ba klam sha ujor ga jing bishar jung me hakme ka pop la khai nga nong pop ba ka kmi junga kala pun nga to ai ngni yo sneu ga jing risa kemen ga jing sungba bagi eng ba mala pen khen gin shat kemen to phai noi lagi khmat na ki pop junga pato pendam noi ke jing boman junga baro pi udah bet ulas ngeusi ketang tengiro ko men ko para ko khna be lese ki don kita ki dak area ke jing im jungi ki ba ngim kwa ban ki brew kin tip ki ba ngila ran te de kum ha kita ki banta ngi de ban khot yo blai bo blai wan ra ke jing shai ban be krat noi kata ke jing dum jong ki jing long jungi kenang bangin long ki baslor ban pau shakhamat inom la ran brew ngin pau shakhamat namar kita ki area jong ga jing dum ga jing im jungi ngi ailat bo blain penten shan da ga jing shai ka ba pharnai jung u ga gospel menta ga sngipat ka krench phang to sumbai ubrew bet u sumbai bat gar ba rong yo thia u sumbai spe barusan upat umti bi ai kumno ga ja kane kalong ka basuk pa namar ki nong Palestine ki de ki nong rap akata kapor ki rap ki jing rap bo pher ki bo yu sembai po ka khandau ki ai ki persang man le bha bani yo ki so handre ha ba khadu ka bor ka shong hau blai pan pen sai so ki he ki san kat kum ka por jong ki takadau ki ai dwai bor bo blai un kar khui ka rap karyang begini ki jing thung jong ki kin he kin san kin pulung bar kum ta ter dena ka benta jong phiro ko khna bi ke de ga jo ka banang kong ka jinget ka bau blai ula bo phi lang ba ki kimi ki pa lang ba ka baptisma ka jinget ka barit handrai ka he suki ka banang mi ki por ki yang ngi ai sbo lang ba ki jing duai lang ba ki jing simenta ka mas ka jing pulek tin blai ka jing duai rosary ki jing duai bo pher ka long ko mangi ai sbo ka ta ka jinget ba ka jinget jungi ka he ka san ka pulung na kita ki khadar ngot ki apostol bau blai ula jet ka jinget ka lapoi sha setelah ka perthai berkawan sedu senga syafi sumbai barit handrai he daga joro ka jing start perthai jeng phi menta phi don ki exam ba pher phi ha ban trai sitom menta ka masungi ka long tang kata banong pai blai ngala pendep ya ka kamram junga nga klem jaitu ngale bha nga pule bha handrai ha ba khadu nga don kam ka bor jung me ko blai ban ya rap khnang ba ki ba ngala khre baro ngan kan mau khnang ba baro ki ba nga khre ngala ban tho bha ka por exam ublai unam kar khui gitu ki ba penlong ke jing dwai kum ka magic handrai la dangi trestom ngi pendap hok la kamram ngi durut ublai kar khu kumangong apa sedang kamas ublai wiarab gitu ki ba yarab la de te abangi pelong ngi ki kamas menta ka sengi ngi dwai bo ublai un ai ngi ka bor perkhat ke bor smuthu bangin tresitam pendap hok la kamram bar habang ile kata ublai kur khu kerdo yangi te hagane ga janmet nilai i kanuksa jong Thomas Aquinas kanuksa jong David kanuksa jong tau sumbai barit te kani kade ban long do long snam haga jing im junga jong phi te ka khna bayen hagane ka met
ngidwai namar kata bau blen kor khu kor do pi hagini ki por banang wan kat ba pi dang thoi exam babaro ki ba pi kre pin sakan mau barga jo ka por ba pin shai pin klan pin khoj pin khia tingi dwai ro bau blai un ai pi ka bor ka jing shai ban be krat no ta ka jing dum jong ka jing jai tu ka jing dum jong ka jing bom kwa ban pendap hok lai kamram barga jing shai jong blai ka tan shai kan be krat no ta ka jing dum ban ba ka ta ka jing dum ka phet jangai na pi pin sala ban pule bha pi pla ban pendap hok ban pin sala ban tho bha enia ro yu Jesu Kris. Dwai ko men ko para bagane ka jingkinya junga bajong pi kalong ga bapriang hon kamadu blai kupa badan bor baro ko kupa ko priang ikine jing ai jungi ke bapen pau ka jing e jungi ai ba ka jing e jungi kan ya lam mengi banang kham jan baru khon junge balawan ban pen em yangi ni pan kene dau Kris utrai jungi trai don rengkat bat phi to kan tiu yala ki do nut to nginai ngo yu trai blai jungi da shisha kalong ba shong hok bat ka badai kadai ti jungi bat ka jing pet em yangi haman la ka por ba ka jaka banai ngoi me ko konrat ko pa ba ko ko blai badan bor bat bom sukut namar ha ka jing e mala thau yu ban reu bara bala penram yu kat kum ka hok mala suspa yu da ka jing isnai lang bau turai jing yu Jesu Kris lang ba jung u ki angel ki roy ko borom jung me ki himai ki dammane bat ki bor ki khnyo akhman jung me kebeneng bagi pai beneng bagi serf him kia maner engkat daga jing kemen ai bagi sur jungi rungi duai kini aso daga jing smurit kat bangi pen benar
shisen ngakon ngawere pi bangin buo kan jing temu bekerpang nak benta barok ikna jungi kiba kre pen kre la de ben tho exam khamtam gitu kiba naga dong riboy jingi kiba sang na sor berkum joro kiba don segi jaga bopher da shisha melong bakhoi ko trai ka thammei jong jing khoi baro namar katangi kerpade me pen khoi pen kentangi gini jing trua jungi da ko phayu men sem jong me kum jer halor jungki bal kedukla long yangi kamet berkasnam jong trai jungi Yesus Kristus haga por beladino ayu belkamon sung bal pediang jing shashtom ba shim kupu bra ka bai ngoi me lo kriayu balai senran wong to shim bato bam nagane phi baro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jong phi haga jo karkom lalaya bam la shim ko khuri bra ka bingo biang me la ai la kisan ran ong to shim bato de na kane phi baro namar kane kalong ko khuri jong snam jonga jong jutang bathmai bat bom jukun ya ka ban pen me na ka ban ta jong phi bat jong gi babon ya ka ban ma bi ki pop to le ya kane ban kan ma yanga jing maya jong ga jing ai ke jing di paju ngi trua me ko trai ku jong jing em de khuri jong jing pen em ngi dai ngoi dam na mar bla nyeu ngi ke babet ni khaman jong me ban shakri me dag bas ngoret ngi karpat me bangi bi banta ke mat wasna mu kres ngi lang pen atli ka wei dong men sim ba khoi to kun ma ko trai ka balang jong me ka bala phyang as tala ka perthai da panjanai ka ke jing e rekat ba Francis ukpa ba ko jungi Victor lengdo bishop jungi barbaro ke lengdo tokan maulam roi ke men ki parasin ram kan thei bal yo thia da pakarmen ke jing pat paria baro bal klan no ke jing isn ei jume to padiang ki se ke jing shai ka khmat jume to isn ei ngi baro ngi karpa de me khnang barangkat bar kamaria thisti ba khoj ke kmi jung blai Joseph ba khoj Thomas Aquinas ba khoj ki apostol ba khoj bal baro ki khoj bal pen sung bahai me pateng la pateng Ini belong ke babet mendia bentar lem ke jing imbom jukut. Mengia roh bat pendon borom ya me dau khon jong me uji sukris. Dau lem badu badau kan long me ublai ukpa badon bor. Hai ke jing long ke wei jong men sim ba khon. Baro ke borom ke jing ya roh. Jiu nom la jiu nom. Kumbala hukum ngi runang pen em bal kumbala kita yang tin blai ngi dot ban ong ko pa jungi to pelai ngi gerpar ko trai nang jing sneu baro ke jing subon jume ta jing sub jing sang ki sngi jingi knang ber ke jing era ber ke jing snei jume ngilai ber bor ke pop ngyo jing dan jing jin jar baro kad bai na khmelan te ke jing kerman bo khoj pat ke jing wan pat junong pen em jingi uji sukuris
Utrai Yesus Kristus me belong ke apostol jeme ke jingsuk e phi jingsuk jenga ngai pi wat pe ki pop jing in re jingai jong ka balang jume par ke jings bun jume to ai ka jingsuk dia teli ka wei kat kum kamon jume ma meu be imar basun shar junom la junom ka jingsuk utrai ke non barbor rengkat bat phi tong terwa kada ke jingsuk i wei hai wei pat hak me ko lang brod jong ublai hak me bakin no ki pop jong ka perthai suk manga ma phi bala sha khot shaka jing khawai jong khon lang brod
Shua bangin duai sa sisin nga pelong ka jing duai ka bakarpang na kamta baro kini ki kena kibala pha duai karpang nga ngini ngasngi blai trai kan rat no bo nong thao nong pelong no pun man nyai ngo ai dam na mata ka jing baha ka jing subun jume ni duai ka ne ka por sa sisin ko kan rat na kamta baro ki kena jungi ki ban sa tho exam kini ki por badangwan blai trai kan rat kila trai shitom kila pendap hok kila kamram kila kre shitom ngitip bahaba ngila le na dong sedong ngai ti kerpang hame ba baro ka shong ka bor jume blai trai kan rat ngilong ki batlot ki beduna ya rab ingi ban be kerat no ya kata ki jing tlot ki jing duna jungi ya kita ki area ki badon ki jing dum ka jing em jungi to phai ta ka jing shai jungme da ka jing shai jume da ka jing sai jume da ka jing e jume ba kita ki jing dum ki badon ka jing em jungi kin sha sha be krat ba ngin sa pharnai ngin sa khoi ki jing bon chu prakhat ngin sa khoi ka donot ka man sim blai trai kan rat ngadwai na kamta baro ba kin shai kin khlain ba kin koi kin khia ba kin don berbor ka jing sumar sukher jume blai trai kan rat ni duai na kamta ki tu baro ki ba pe na ki yeng ki samro ki ba pe ki mobile jung ki blai trai kan rat kar khu kar doi ki ai ba ka jing sim banta ju ki ka mas jan met kan long ka jing ai e ba ka jing kar khu bat khim jan cha me blai trai kan rat ba long ka tan rai jung ka jing e ka jing shai baro sai sien blai trai kan rat hagini ki sngi ki ban sawan begin sa tho ki exam ya ra be ki bakin la ban tho bha bakin pen la ban tho bha ban pas bha khnang bakal wei jung ki kan long kal wei ka ba pharnai ka ba dap ka jing ai e ki jing kar khu ba ka jing karmen ya roi me go jisu imane yeme go jisu i pendon burom yeme go jisu kublai shibun go jisu tong yen ya duai ko kpau baha bedeng ai baga jing imat mai ba mela ai hagane ga yu kharis kan ya rab bangin mat kham jeliu barabor ga jing kemen ban long gi jong ga hima jong be ni pan ga ne dau kres utrai jongi trai dan rengkat bat phi blai ban bor baro kpa baro khun ban sem ba khun kar khu kar do ye phi khilai suk kamas kalawai